Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, kiba ngeit ki jong U Blei, ki khun kiba ïeit kiba theh mynsiem ki jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Trai ba pynïoh ïa ngi da ka kabu bad kane ka lad ban wan sha phi kiba ïeit ïa ka ktien jong U Blei, kiba sngewbang ban sngewthiang, ban shahshkor, ban sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. Kane ka por ba mynta, kane ka khubor ka jong U Blei kan da ïoh ban da kyrkhu ïa phi. U Blei jong ka jingsuk, U Blei jong ngi, un don lem bad phi ha kato ka jaka kaba phi shong. Shuwa ngin poi ka khubor jong U Blei, nga ai khublei ïeit ïa phi, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki kynthei bad shynrang, ha ka kyrteng kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi u long U Jisu Khrist. Nga ai khublei ïeit ïa phi. Nga pdiang ïeit ïa phi. Nga pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai jong ngi u long U Jisu Khrist. Pyllait ka por ba kordor jong phi bad nga ha kane ka por ba ngin leit ban shahshkor, ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Ka khubor ba U Blei ai kane ka por ïa kaba ngi ïoh ban sam hapdeng jong phi. Haba phi pang, haba phi shitom, phi tip ba U Jisu u dei nongpynkhiah. Kumno ba U Jisu un ïoh ban pynkhiah ïa phi? Bad kumno phin ïoh mad ïa kata ka jingpynkhiah ka jong U Jisu? Kane ka khubor ngi wanrah hapdeng jong phi. Para bangeit ba ïeit, ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, kiba bun ki briew, haba ki pang, haba ki shitom, ki duwai ha U Blei, ki kyrpad ïa U Blei, ki pan na U Blei tang ka jingpynkhiah. Tang ka jingpynkhiah ki pan na U Jisu. Ïoh a Jisu pynkhiah ïa ngi. Jisu pynnang ïa ngi. Haba slem ban ïoh mad jingpynkhiah, haba slem ba U Jisu un pynkhiah ïa ki, ki ïam ki sngewsih, ki ong, U Blei um ïohsngew jingduwai jong ngi. U Blei um shahshkor jingduwai jong ngi. Um pynkhiah re ïa ngi, ki ong. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, haba phi pang, haba phi shitom, haba phi sngew jynjar ba kane ka jingpang ka ban beiñ ka dkhot met jong phi, phi sngew khuslai ba kane ka jingpang, kane ka jingshitom ka leh beiñ ïa dkhot met jong phi, phi sngewsih ha lade. Namar ki jingpang jingshitom kiba don ha dkhot met jong phi, phi don kata ka jingsngewrem ha ka jingim jong phi. Phi don kata ka jingkthang mynsiem hapdeng jong phi. Phi don kata ka jingjar mynsiem. Phi kwah ban khiah, phi kwah ban nang noh. Phi tip ba U Jisu, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, uba lah ban pynkhiah ïa phi, uba lah ban pyllait ïa phi na ka jingpang jingshitom, uba lah ban leh ki kam bah hapdeng jong phi, uba lah te ban weng ka jingpang jingshitom jong phi. Te nga ong ïa phi ba phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah jong U Blei, ba phin ïoh mad ka jingpynkhiah jong U Blei, ba phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah ka jong U Trai, phin ïoh pdiang kata ka jingpynkhiah kaba janai jong U Blei. Wan ha U Jisu da kumne. Pynrit ïa lade kum u khunlung ha khmat jong U Trai. Phai sha U Blei. Ki ummat jong phi kin tuid ïa ki kjat ki jong U Jisu. Kaba nyngkong ong ïa U Trai, Trai, map ïa ki pop jong nga. Kaba ar, ong Trai, ïarap ïa nga. Ngan shem ïa ka lynti jong ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Kaba lai, ong Trai, ïarap ïa nga ba ngan ïohi kata ka lynti jong ka jingpynim jong me, kaba nga lah ban im ruh ha kata ka lynti jong ka jingpynim. Ong Trai, ïarap ïa nga ba ngan shem ïa kata ka lynti ban pynpoi ka jingim jong nga sha bneng. Ong Trai, ïarap ïa nga. Ïarap Jisu ïa nga ba ngan ïoh kata ka met kaba khiah kaba koit, ba ngan ïaid noh, ba ngan im noh ha ka mon jong me, ban leh ruh ïa kata kaba me kwah ïa ka jingim jong nga. U Blei kwah ïa phi, U Blei kwah ïa ngi, kaei? Ban shakri ïa u. Ban shakri ïa u. Kumne nga ong, bun ki briew ki pan na U Blei tang ka jingpynkhiah. Ynda ki la khiah, ynda U Jisu la pynkhiah ïa ki, ki im bad u Soitan, ki ïaid bad u Soitan. U Blei u sngewsih, U Blei u ïam. Naba U Blei um shah kawei ka mynsiem kan jot. U Blei um shah kawei ka mynsiem kan leit dujok. U kwah ïa baroh ba kin don ha ka sem jong u, ba kin don ha ka hima ka jong u, ba kin don ha ka jingda ka jingker ka jong u. U Blei kwah ïa nga ïa phi kum kata. Te balei ba U Blei u pynslem ban pynkhiah ïa phi? Balei ba U Blei u ïai ap ïa phi, u ïai khmih lynti ïa phi? Ba phin shem nyngkong, kumne nga ong, ka jingkylla kaba mut. Phin shem ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Ynda phi la ïoh ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, phin ïohsngew U Blei la pynkhiah ïa phi. Phin ïohi ki kam ba ka jong U Blei. Phin ïohi ki kam kiba khraw ka jong U Blei ka jia ha ka jingim jong phi. Haleluya. Phin ïoh khiah met bad mynsiem. Phin ïoh pdiang met bad mynsiem ka jingpynkhiah ka jong U Trai, ka jingpynkhiah ba janai ka jong U Blei ka long ka jingim jong phi. Te sngap ba ka ktien jong U Blei ka kren ha kane ka por kaba kynta. To ïa pule lang bad nga na ka gospel jong u Mathaios, 6 lynnong, ka dkhot kaba 33. U Jisu u ong kumne: Hynrei phin ïa wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lyngtam ha phi. Ynda phi la shem ïa ka hima jong U Blei ha ka jingim jong phi, phi la pdiang ïa ka hima jong U Blei ha ka jingim jong phi, ka hima jong U Blei ka long ha phi, phi don ha ka hima ka jong U Trai. Haleluya. Bad ïa ka hok ka jong U Blei. U Blei jong ngi U Jisu, uba dei hok ban ïoh ïa ka jingim jong phi, uba dei hok ban ïoh ïa kane ka jingim ka jong phi. Haleluya. Lyngba ka jingpang jingshitom phi kynduh, phi lah ban shem ïa U Jisu. U Jisu ruh un shem ïa phi. U Jisu un ïoh ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ynda la phin shem ïa U Jisu, ynda phi la ïoh ïa U Jisu, ynda phi la pdiang ïa U Jisu, hynrei phin ïoh pdiang ka lyngtam. Ka lyngtam phin ïoh pdiang. Jingpynkhiah ruh phin ïoh. Ka jingkmen ruh phin ïoh. Ka jingsuk ruh phin ïoh. Ka jingpynim ruh phin ïoh. Haleluya. Baroh phi ïoh lut. Ynda phi la ïoh ïa U Jisu. Ynda phi la ïoh ïa U Jisu, baroh phi la ïoh lut. Haleluya. Baroh phin ïoh lut ynda phi la ïoh ïa U Jisu. Namar un ai, un ai haduh da tam, un da ai haduh da shlei, un ai ïa phi. Ki jingai ki jong U Blei kiba kordor bad kiba bha tam. Haleluya. Namar U Jisu u dei u nongpynkhiah. To ngin ïa pule kata, sngap ba U Jisu u kren kumne, ba u ong kumne ka ktien jong U Blei. Phi lah ban pule lang bad nga. Markos 2 lynnong, dkhot kaba 17, kyntien ba ong kumne: Te haba U Jisu u la ïohsngew, u la ong ha ki, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang keiñ. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop ïa kaban kylla kaba mut. Nga ngeit na pdeng jong phi, lada phi don ka met ba khiah ba koit, phim don por ban ong ïa U Blei pynkhiah ïa ngi. Phim donkam ïa u nongpynkhiah. Phim donkam ïa uto u doktor met bad mynsiem. Lada phi pang, lada phi shitom, ong U Trai te, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah. Kiba pang keiñ ki donkam ïa u nongpynkhiah. Haba phi pang, haba phi shitom, phi donkam ïa uto u nongpynkhiah. Phi donkam ïa U Blei un pynkhiah ïa phi. U Jisu u ong, u wan khnang na ka bynta ka jong phi. U wan ban pynkhiah ïa phi. Namar u dei u doktor, u dei u nongpynkhiah. Ka jingpynkhiah ka dei ka jong U Trai. Ka jingpynkhiah ka dei jong U Jisu. U Jisu u wan khnang ban pynkhiah ïa phi. Te nga ong ïa phi, ynda U Jisu u la pynkhiah ïa phi, ynda U Jisu u la leh ïa kambah ha phi, ynda phi la pdiang ka jingpynkhiah ka jong U Jisu, kynmaw, wat klet ka jingleh bha jong U Blei. Wat klet ïa ki kambah jong U Blei. Wat klet ïa ka jingpynkhiah jong U Trai. Phi dei ban rwai, phi dei ban kut jingmut ban pynsngewbha ïa U Trai, ban kohnguh ïa ka mon jong u, ban leh ïa kata kaba U Blei kwah ïa ka jingim jong phi, ban pynsngewbha ïa U Blei. To ngin ïa pule ïa kata. Ka ktien jong U Blei ka kren i ong kumne. Phi lah ban shim bynta lang ha kane ka por. Kata ka dei na ka Salm 37 dkhot kaba 4. Ki kyntien ba ong kumne. To pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong me, ka jong phi, ka jong ngi. Nga ong ïa phi, kane ka jingim kaba ngi ring lyer, kaba ngi tan lyer, kane ka jingim kaba ngi kren, kaba ngi ïaid, kaba ngi ïeng, kane ka jingim jong nga ka jong phi ka long kaba kordor bha haduh katta katta. Te kat kaba ngi dang sah ha kane ka pyrthei, kat kaba ngi dang im ha kane ka pyrthei, kat kaba ngi dang don ha kane ka pyrthei, to ngin aiti lut ïa ka sha U Blei. U Blei un ïoh lut ïa kane ka jingim jong ngi. Bad to ngin nang ban pynsngewbha ïa une uba khraw uba don bor, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew. Ngin pynsngewbha ïa u. Da kumno ngin pynsngewbha ïa U Blei? Haleluya. Kaba nyngkong, phin shem ïa ka jingkylla bamut, phin shem ïa ka lynti jong ka jingpynim, phin shem ïa ka lynti kaban pynpoi phi sha bneng. Phin shem ïa ka mon jong U Blei. Haba phi shem ïa kine, phin im kum u briew ba la dep kylla bamut. Phin im ha ka jingpynim ka jong U Blei. Phin ri kyndong ïa ka jingim ka jong phi ha kata ka jingpynim ka jong U Blei. Phin ïaid ha kata ka lynti. Phin im ha kata ka lynti. Haba phi shem ïa kata ka lynti ban pynpoi phi sha bneng. Haleluya. Kiba bun ki Khristan lane kiba ngeit ruh, ki bat ïa ka kyrteng Khristan, ki bat ïa ka kyrteng bangeit. Hynrei ïa ka lynti ban poi sha bneng kim shem. Nga ong ïa phi, ap jingma ïa phi lada phim shem ïa ka lynti ban poi sha bneng. Ïoh ynda la kut nangne, ngim tip lynti ban poi ban leit sha bneng. Te kaei ban jia ïa phi? Ngi ngeit khnang ïa U Jisu ban poi ha kata ka jingim bymjukut, ban poi ha ka hima jong U Blei. Te nangne ngin shem ïa kata ka lynti. Nangne phi dei ban shem ïa kata ka lynti ban pynpoi phi sha bneng. Haleluya. Bad haba phi shem ïa ka mon jong U Blei, ïit ïa lade, peit ïa lade. Kaei kaba U Blei kwah ïa phi? Kaei kaba U Blei mon ïa phi? Nga ngeit na pdeng phi, phi tip kaei ba U Blei mon ïa phi, kaei ba U Blei kwah ïa phi. Phi tip. Te to leh ïa kata ka mon jong U Blei. Kohnguh ïa ka mon jong U Blei. Pynrit ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Pyndem ïa lade ha kata ka mon ka jong U Blei. Te ynda phi la pyndem, ynda phi la pynrit, U Blei ruh u shem sngewbha. U Blei ruh u sngewbha ïa ka jingim ka jong phi. Te phin ïoh mad ki jingkyrkhu jong U Blei. Haleluya. Phin ïoh pdiang ki jingkyrkhu ki jong U Trai. Met bad mynsiem phin ïoh pdiang ki jingisynei ki jong U Blei. Phin ïoh pdiang ïa ka jingbha ka jong U Trai. Ka jingkmen ka jong U Blei kan shlei ïa phi. Ka jingsuk ka jong U Blei kan shlei ïa phi. Haleluya. Ki jingai kiba bha jong U Blei u ai. Namar ki khun ki jong U Blei, bad une U Blei ba ngi shakri u Kpa bymjukut. U Blei u ai ruh ïa ki khun, u ai ïa kaba bha tam, bad u ai ïa kaba kordor tam ha ki khun la jong. Haleluya. Haleluya. O Jisu jong nga. Une U Blei jong ngi, ïa ngi ki khun ki jong u, u ai ïa ngi kita kiba kordor bha, u ai ïa ngi ïa kita kiba bha tam, u ai ïa ngi ïa kita kiba remdor tam, u ai ïa ngi. Haleluya. Ki jingai jong u Kpa jong ngi uba ha bneng, kiei kiei ki jingai ki jong u kiba bha suda, bad kiba bha tam, kiba kordor tam. Mutdur phi ko ki longkmie ki longkpa, haba phi ai bam ïa ki khun, phi kwah ban ai ïa kaba bha ïa ki khun. Ïa lade hynrei lada phi shah thngan ruh, lada phi bam ïa kita ki bam bha ruh phi hun, hynrei ban ai ïa ki khun ba dei, phi kwah ban ai kaba bha. Phi kwah ban ai kaba bha ïa ki khun jong phi. Katno tam une U Blei jong ngi ruh, haba u ai jingai ha ngi, un ai kaba bha. Phi tip, haba phi pang ha phi shitom ruh, un ai phi kata ka jingpynkhiah kaba bha tam, ka jingpynkhiah kaba janai. Haleluya. O Jisu jong nga. Te nga ngeit na pdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta, phi don ha jingpang, phi don ha jingshitom, phi sngewsih, phi sngew khuslai, phi sngew jynjar, ha kane ka por nga ong ïa phi, pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong phi. Ani phi la pdiang ïa u Jisu, ka jingpang ka riap na phi, ka kynriah na phi. Phin ïoh pdiang ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Haleluya. Te kane ka khubor nga wanrah ban sam hapdeng jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kane ka kynta. Te nga kwah ban duwai mynta jong phi lyngkot kiba pang kiba shitom. To ngin duwai ha kane ka por. Haleluya, haleluya. Trai, nga duwai mynta kine kiba pang bad kiba shitom. Ïarap lem ïa ki, isynei lem ïa ki. Kin shem ïa ka hima jong me, kin shem ïa me, kin pdiang ka jingpynkhiah, kin pdiang ka jingpyllait ka jong me, ka snam jong me ko Trai. Ki la pdiang ïa ka, nga ngeit kane ka kynta nga kam kynti da ka jingjngem snam jong U Jisu. La pynkhiah ïa ki. Haba ki ïoh mad ka jingpynkhiah, haba ki pdiang ka jingpynkhiah jong me, ha me la pynkhiah ïa ki, me leh ïa ki kam ba ïa ki. Trai, naduh mynta ïarap ïa ki, ki nang A Blei ban shakri ïa me. Me la jied ïa ki ban shakri ïa me. Ïarap ïa ki kin kohnguh ïa me ban leh ïa kata ko me kwah ïa ki men leh ko, kin leh A Trai ïa kata ko Pa ko me mon ïa ka jingim ka jong ki ko Jisu. Ïarap ïa ki Blei jong nga. Haleluya. Ki nang ban tieng burom ïa me, ki nang ban ïeit ïa me Jisu. Kyrkhu ïa uwei pa uwei baroh kiba shah shkor kiba sngap ha kane ka kynta. Kyrteng U Jisu nga duwai ngi pan. Amen. Amen. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingsuk un long lem bad phi. Na mynta ka burom jong u. Amen.